Lukas nama shipau gani gad khot ke balai pusau ga ong. Balo wan hau bat ula Spanya ge jingyam snam jang uda the haki ya ka umpniang bat kawan. Te ula bu ya halor umrat jang hi. Bat wan lam ya sha ka yeng basa bat ula sumar ya Ngai kublai fi hagani ka step sa isian haga gerteng Jisu unong penem. Ngai ngu ublay nang umta jong fi ba fi trang fi sliang ban snap ya ketien ke jong blay. Badang ngai leng ba jong fi ki weidu kanang yo man siam ban snap haba fi pen sawai ke tu ga jing sawa ka mobile ke jong fi na ka TV ke jong fi kita ki badan hajan kiru ki yo lang iya kata ban yo snow. Bad haba ki yo snow bad ki yo snow kin sakwa hi ban yo snow shisha bakin dapat shisha bakin yo shisha ya ga jinget bad ga jingpen kan la ding tang kwa ban aimen siam ya fi pi ki bas ngap ni ka kubor nang pen sawa she show abi full speaker bagi ta ki bi snow kin yo snow kin let's see if you don't have your heart nah kanu na ga jeka ka pa pi don la kali hang no pen snow full volume kanang bagi ta ki ba yo snow kin yo snow lang kanang bakin yo snap lang kanang bakin yo jingker kulang leng ba kata ka jing pen sawa ka jong fi Tada kalong ka balaru share gini ka video ka jong pi ki bahiyeng ki bahasam pamakiru kinang yo ya ga jing smutho ya ga jing shai naga ktien ka jong blay hoy nga aingo yo blay na marba pi ju share lang bagi status ka jong fi hoy share ru iski produk ka jong fi don haga ka list ka call list ka jong fi ka WhatsApp share gitu manganget utra unang karku si shu ya fi but if you snow him day tang ma pi wi op pedang jing karku baki weiru yo pediang lang ngamtip kita ke bapi pa ki pediang ni kin pediang rei ai pa bat yai pa anganget hagawai ka sngi kin sa pet hi hagawai ka sngi kin sa klik hi ya kata ka video ka bapi pa banganget leng ba kata kan sa pen thmai ka jing im ke jongki mamakir kin yo lang yo Jisu kum bapi pi la yo tani ka por ngi de poi ka ne ka wai ka bentai ka bangila sange menen mar kata ka long kani ka khot ka baong bat ulawan lam ya shaka yeng basa bat ula sumar yau. Hadin ba uni unong Samaria o babha. Ula sop la Spanya kata ka jing mong ka jing pang jong tau breu bela satu bela lute. Ula ai kata ka umpnyang bat kata ka wan. Bat gum tau la pensyong ru yau tau breu hau tau merat jong Bat ka babel ka ong hang ni Barhabula bu ya hau merat jong hi ulawan lam ya shaka yeng basa. Ko abad ong ifi baka jing ke jong PM kom ga ong ifi ba utra open seriem ya ne breu bla satu bla shaluti yangi ngidei mangi ha ke jing shisha. Barhaba ngi la yo shisha ya ta ke jing sap ke jing span ya ta ke jing mong ke jing la yo ke umpniang ke jing pen khia no utra ba la yo ke snam ke jong ke ba ma pi ke pop ke jongi utra sange ban trei no tang hang tahan rei uda bu ingi halor to merat jong uong ingi to ba ke ding pna bat nganget un ya lam yangi sya ta ke yeng basa ka bala ban besa shisha yangi Bagai kita ke yeng basa step ke yeng ke babasa shisha ya ka mensim ke jong fi ke yeng ke babasa ya ka mensim ke jong fi ke yeng ke babasa ya kata ke jing im ke bakan jaman sim ke jong fi bagata ke dei ke yeng jo ke jing syakri ke yeng jo ke jing syakri ngila ban ong ke yeng bun singi khot ka balang re ke dei ke yeng jo ke jing syakri ke ba syakri shisha ya trai ke ba besar shisha ya kita ken kilang berat ki jong trai. Bagade kata ujisu unyalam ya ta ubriu ubalayo jing penem. Ko amanong ifila la fimpat mat ke jing penem ngam tip hindan haga yeng ke bakum no hendri la da fla yo shisha ya ke jing penem. Fla yo ke jing map no trai fla yo ya kata ke jing besar no trai. Ke jing besar ke ba ula penkhia ya kata ke jing mong ke jong fi ya ka ba ula ai kata ke umpniang jo ke jing kemen ya ka ba ula ai ka snam jo ke jing map ya ka ba ong ipi bai ke ding pna unya lambi api shai. Sya kata ke yeng jo ke jing syakri ka ba David tik kat kum ka ktien ke jong ka yeng jo ke jing syakri ka balak ban besar shisha ya pi nganget hagani ka por nganget la da fila yo shisha u Jisu un yalam fi sha ka yeng jo ke jing besar ka yeng jo ke jing syakri ka balak shisha ban besar ya ka mensim jong fi ban da fila poi hang ta pin long ru ka benta jong kata ka jing syakri ya ka ba ukris ulong ukli
bat ma phi fin long kita ki dekat jong kata ka ying jing syakri baka babal ka ongkam ni ka ban puli hagane ka por ka bamenta na ka shiti ki nong rom ne long ba khat ar ka dekat basau basan ter ka ongkam ni ka tien chong blai namar kat kumba hakawai ka met ngidon shibun ki dekat henry kita ki dekat baro kim yadon ka ju ka jingkam kum ju mangi la ngilong shibun ngilong ka wei ka met how Chris but wei pa wei ki along ki dekat ki jong ki parlok hi ti yangi badan ki jing ai ki baya pher kat bakum kata ka jing ai ya ka bla sam hangi la ka long ka jing thu lupa tungin ya thu lupa kat ba ka shong kata ka jing thau jong ka jing la ka long ka jing syakri tu minot ha kata ka jing syakri la ka long uta ubahikai tu minot ha kata ka jing hikai lani uta ubasneng tu minot ti ha kata ka jing sneng lani uta ubayasam tu le kumta daga jing kluit sngur lani uta ubasen syar le kumta daga jing le minot uta ubale isnai tu le kumta daga jing kemen kwa benong ye fi la da fi poi syakata ka ying jing syakri ka badai ya ka bautrai ula pen im ya fi unya lam ya fi syakata ka badai bar hakata ka jaka ka ba pipidan pinlong jingker khu ya kata ka jaka ka ba pipidan bat u blai un penan kam ya fi dei ma u ka babal ka ong habo ya lam fi ta ka ying basa bat ula sumari u dei ma uru uba iPad ya pi ya kata ka bor ba pila ban long ke jingker khu ha kata ka ying jing syakri leni ha kata ka kenhun ka bautrai u ya lam pinlong jingker khu ha kata ka ying jing syakri tadeng ta bautrai u ya lam fi kata ka jaka am wa dom pet nang ta la fila yo shai ka jing penem ka jong blai am la fila yo shi shai yo men sim ba ko la da la fila yo shi shai yo jisu ka donald ka jong fi unya lam ya fi kata ka ying syakri ka bala ban besar shi shai fi mar ka de ka ying basa ka kwa ban fi ka de ka jaka ya ka ban besar ya ka ban besar ya ka men sim ka jong fi bat habala besar bahaya fi pinum sa kum ju pin sakala long ru kita ken kinong hikai ka ktien pinlong ro kinong plai ka ktien nagini ki jing ai ke bangala puli mentan fidon la ka jong jing ai ba fin song thu re ki jing ai ya ka ba fin yai ne ha ka ki jing ai bat ya ka ba fin yai le ru ya ki jing ai ya ka ba trai ula ai happy tadeng ta kum ka met ni don kam ni ka kti ka jat ni don kam gan ya ka mo ya ka ki tiar gitar chapo ro mo ki klong snam ya kita ki snare ki snap leni kita ki khlai kita ki don kam kwa abadong efi habangi don haka jing syakri nilong ka wei kamet la kata ki jing syakri ka dai ka bari kumbadon kita ki tiar gitar chapo na ki jing syakri ki bapau kum ka kti ka gejat nanti ka met ka jongi to ai ba pin syakri hangta ba pin lor ka dau juga jing kerku haka ta ka jaka ka ba pipi don marba utraun ya lam pi hangta haka ta ka yeng basa but un sumar ya piru un sumar utrai fi un pen biang hi utrai nam ta jong fi ye gi jing don kam gi jong fi un pen biang ye ta gi jing don kam ki ba ken jaman sim gi jong fi duai u blame la gi kam ba fi ya ma khmat jo kan don be gi jing troi gi jong man sim ba kan don be gi jing troi ka yeng basa fi don ka yeng ka badai am si sha fi ni i bala basa ka ta man sim gi jong fi ba pi san fi nang yai san fi nang yai rang ba ha ka ta ka jing em ka ba ken jaman sim da ka bor gi jong blai tadeng ta ba kaktin jobler ka ong ba bangin ang san la nang idon sisha hakata ka jaka ka badai hakata ka ying syakri ni hakata ka kenhun ka badai ka babal ki tho ingi bangin am sa ki kena an ringin longkin kita ki belasan ba ki belarang ba ka babal ka ong kumni la nang puli ka ni ka por naga shitish ki Ephesus nomor saw ka khat ba khat saw ka ong ba kumta nginom long show ki kena ye ka bala pensat kenting bala rong no akleng de kal er ka jikai baro da ka buit shalai ki brio ha ka jing de asenti ka ba kum ka buit snew ka jikai bakla henry da ka bale hot ha ka jing ie tungin ang yo san shau ha ki ek baro u balong ukli ukris ken nau ba ka met baro ka wei bala penwandur biang bat bala pendai lang da kata ka bakawai pakawai ka dekat ka ya ai ka bakum ka jing trei ha ka jing thau ka babiang jong ka wai pakawai ka benta ka pensan ya kata ka met ya ka batei ya ladi ha ka jing it
Tadehing ta ka tin ka jong blay ka ang la da fi dan ha ka ta ka jaka ka badai ha ka ta ka ying ka badai ha ka ta ka jaka ka babasa si shai pin long ki ba kot ki ba khia ha ka ba kinjamen sim pinang san pinang rangba ba pinang long ken ka dau jong ka jingker ko ba nganget utrau nya lam ye fi da don pedeng jong fi ka ne ka por pim san pim he pim rangba nganget yam duai hau blay ba blay pen em si shai pi ba blay shaun ka tai ka dorot ka jong pi ba blay am la fla mat ka jigi jo un bo fi ka ta ka jakam ya ka ba pm pin long ka dau jong ka jingker ko hi ba bon ki men sim pin long ka dau jong ka jingker ko ya ka hima ka jong blay Balang ba jong pi kin wan ki men sim shi bon sha ka jing penem. Pagade kata kwa banong ifi. Ba utrai ula penem ifi om tang bu shu penem. Henry un besar ifi. Un bu ifi kata ka ying besar ka badai. But un ai bor ifi. Ya ba fila ban long ka daw jong ka jing ku. Kwa ban dwai ka ne ka por nam ta jong fi. Pet bhai la die pi long kum no kata ka jing im ka ba kan jaman sim. Pej bahaya ladi yo ba pimpat don kata ka kenhun ka kum kata. Pej bahaya ladi yo ba pimpat don te hau Jesus Christ bad ha kata ki briu ki jong trai. Makwa banong ifi. Tala pimpat don ha ki briu ki jong blay am ka jing im ki jong pi si sha kan long ka balai noi. Pej bahaya ki nong sharai ki jong pi ki sharai si sha na em ka bensim ki jong pi. Pej bahaya ki nong sharai ki jong pi hatu ki besar na em ya kata ka jing im ka bagan jam sim ki jong pi pej bahaya. Parang nget la do try la penem ya fi utrau ya lam ya fi ru sha ka jaka ka badai ya ka ba fin la ban san ken ha ka ta ka jing em sim ka jong fi blame ka ko fi ka ne ka por menta ba na kwa ban dwai na kam ta jong fi ban nget la do try la ta ka jing em ka jong fi nget la do try la penem ya fi nget un ya lam ya fi ru sha ka ta ka jaka ka badai ya ka ba finang la ban yo ya ka jing sa ka man sim ka jong fi ya ka ba finang san ya ka ba finang rang ba ru hang ta ka jing em ka jam sim Kwa ban dwai nam ta jong fi ka ne ka por ka mata. Try nga aingo eme ko pa. Ba me me de blay go try ubam sange ban tray. Henry try haba me mala sop mala Spanya te jingmong haba mala ai te umpniang ba te ka wan. Mala bu yo tau breu hau tau marat jong me ko try. Ba dia ka ba men pen poiru ya kini ki breu. Sya ka ta ka yeng basa ka badai ka ba men sumar ru yaki. Try men yalam ki breu ki jong me ko try shaki shakri ke badai shaka kenhon ke badai but try shaka ta ka yeng basa ka ba basa shi shai ka men sim but try ba ki khon jame ki nang san ki nang rangba aga jing im men sim om begin sa ki kna ki bom tip ya ga ki bi sa biet sa aga ta ka jing im men sim henry try ba kin san ko kra begin tip ya ka ktien ga jong me begin i tho ya me leng ba ka ne ka ktien begin yo diang shi shai yo men sim ba ko begin yo diang shi sha ya ka ta ka bor begin yo diang ya ta ka jing shai begin yo diang shi shai ka ta ka jing so tho begin da dwai nga ka khu try ki breu ki jong me try begin dan ko kan ra try hakata ka yeng ka badai ka yeng basa ka badai na ka banta ka man sim jo ki ka yeng basa ka ba mela bo ka yeng basa ko try ka ba memla pen kre na ka banta jo ki but I when ki kun jame try kinom ino no ita ka jing sing lang ko try henry bekin ai beteng man ai don lang hakata ka kan hon but try bekinom ino no ita ka jing sing lang henry ko try bekin ai san lang ru hakata ka jaka Dwang ker kui fi wei borok finum sa gomjo finum sa kata ke jinglong kelung ke jong fi de finang san sha kata ke jinglong rang ba ba ha ke jing dap karin yeng ke jong kris nga dwang ker kui fi ke ne ke sngi finang long ru kita kinong ply ke gospel finang long kinong job man sim finang san chi sha ha teng jong Jesus na dwai amen but amen try nong ai bor fi finang long ki shakri ki jong blai finang dan ha ke ne ke yeng basa pinang long ru ke jingker ku ya ka hima ka jong blay ker ku ifingen sa siam pala shay ka sngi blay ta ka buram jo amen